Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Ailinda Mary Suchiang ba don ka jingpang cancer. Ba U Jisu un pynkhoit pynkhiah ïa i da kane ka bor, da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta Michael Sujai ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Ju wai Mass bakhuid nombar 334. Ko hynmen ko para, ha kane ka taïew bakhuid to ngin nang thrang na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai halor jong ngi lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. To ngin nang aiti ka jingangnud babun jong ngi ba ngin dup lah ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu baroh ba tyrwa lyngba kane ka taïew bakhuid. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba la sakma. Ngi duwai na ka bynta ki nongpop baroh. Ba ngi baroh ngi long ki nongpop, ba ngin ïoh jingaiei ban kylla kaba mut ban ïehnoh ka jingim jong ka pop. Ba ngin nang duwai ruh na ka bynta baroh ki jinglehniam ha kane ka taïew kaba pynlong satlak ka pyrthei ba ka long kaba seisoh khlem kino kino ki jingtud, namar na ki por sha ki por ngi ïohsngew ba don ki jingtud ha ka rukom pynïaid ïa ka jinglehniam ha ki jaka ba ki briew kiba ïeng pyrshah kiwei pat ki niam. Ngin nang aiti ka ri India ba kan ïaid beit ïaid ryndih baroh ki jinglehniam jong kane ka taïew bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh por ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi halor baroh ki pop. Ngin nang thrang naduh ka dohnud ba U Jisu un ïarap ïa ngi ban rat dyngkhong ïa ki daw tynrai jong ki pop baroh kiba ngi leh. Katba ngi dang ïai bteng ïa ka jingpuson halor ki pop kumno ban pynkhreh ïa ka pop, ngin nang ïoh jingpynshai lyngba baroh ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin nang aiti ïa ki jingtlot kaba ngi lap ngi shem ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin long kiba laitluid. Jisu ba ïeit, ngi long kiba tlot, ngi don bun ki jingduna, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi da ka bor jong ka jingshah shitom bad ka jingïap jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei juti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. ong ngin ïa duwai, buh ïa ka jingthmu shimet shimet. Duwai ba U Jisu un pynlong ïa ngi ki khun kiba janai kiba khuid lyngba ka bor bad ka jingai jong kane ka taïew bakhuid. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid online, ma phi baroh, ba ki jingpang jingshitom jong phi, ka jingangnud jong phi, ka jingpynkhreh jong phi na ka bynta kane ka taïew bakhuid. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, to ai ba ngin rakhe ïa ki sakramen jong ka jingshah shitom U Trai, khnang ba ngin long kiba bit ban pdiang ïa ka jingmap jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. To shahshkor ïa nga ko dewlynnong, bad to sngap phi ki paid bynriew kiba na sha jngai. U Trai u la khot ïa nga naduh ba nga dang pun, naduh kpoh ka kmie jong nga u la khot ïa ka kyrteng jong nga. U la pynlong ïa ka shyntur jong nga kum ka waitlam banep, bad u la pynrieh ïa nga ha ka syrngiew ka kti jong u. U la pynlong ïa nga u khnam ba la lit, bad u la thep khop ïa nga ha ka ryngkap jong u. Te u la ong ha nga, phi long u shakri jong nga ko Israel, ha uba ngan sa ïoh burom. Hynrei nga la ong, nga la trei lehnohei, nga la pynlut ïa ka bor jong nga na ka bynta kaba suda bad kaba thala. La jar kata, ka hok jong nga ka long bad U Trai, ka bainong jong nga ka long bad U Blei jong nga. Te mynta U Trai u kren, ma u uba la saiñdur ïa nga naduh ba pun ïa nga, ban pynlong u shakri jong u, ban pynphai biang ïa u Jakob sha u, bad un dup lum lang ïa u Israel ha u. Naba nga la ïoh burom ha khmat jong U Trai, bad U Blei jong nga u la kylla long ka jingkhlaiñ jong nga, u ong. Ym pat biang ba phin long u shakri jong nga, ban khlieh ïa ki jait ki kynja u Jakob, bad ban wan ïalam biang ïa ki ba dang sah u Israel. Ngan ai ha phi kum ka jingshai ha ki jait bynriew, ba ka jingpynim jong nga kan dup poi shaduh ba kut ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 71, nombar 756. 756. Kpa, bad me la shah ïalam sha ka jingsngewbha kum ïa u khun langbrot sha ka jingshah pynïap. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, U Trai. Katba u dang bam jam miet bad la ki synran, U Jisu u la sngew pisa jur ha ka mynsiem bad u la pynpaw shai kdar. Shisha, shisha, nga ong ha phi, uwei na phi un sa shet kylla ïa nga. Ki synran ki la ïapeit uwei ïa uwei pat, khlem sngewthuh ïano u mut. Uwei na ki synran jong u, uta ïa uba U Jisu u ïeit, u la shaniah hajan ka shadem U Jisu. Kumta u Simon Petrus u la ai dak ha u da kaba kohnguh khlieh bad u la ong, ïathuh ïa ngi dei shaphang jong no ba u kren. Da kaba shaniah kumta hajan ka shadem U Jisu, u la ong ha u, Ko Trai, dei mano? U Jisu u la jubab, U dei uta ha uba ngan ai shi lyngkot une u puh ynda nga la wih ïa u. Kumta ynda u la dep wih ïa uta u lyngkot puh, u la ai ïa u ha u Judas, u khun jong u Simon Iskariot. Ynda u la bam ïa uta u lyngkot puh, u Soitan u la sut ha u. U Jisu u la ong ha u, Ïa kaba phi dei ban leh, to leh noh kloi. Na kita kiba ïashong bam, ym don uwei ruh uba la sngewthuh balei ba u la ong kumne ha u. Namar ba u Judas u la long u nongbat pisa. Bad don kiba la tharai ba U Jisu u la ong ha u, To tied kat kaba ngi donkam na ka bynta ka jingkhawai, ne ba u dei ban ai ei ei ha kiba duk. Kumta hadien ba u la ïoh pdiang ïa uta u lyngkot puh, u la mih noh shisyndon, bad ka la long ka miet. Ynda u la leit noh, U Jisu u la ong, Mynta la pyndon burom ïa u Khun u briew, bad ha u la pyndon burom ïa U Blei. Lada ïa U Blei la pyndon burom ha u, U Blei ruh un pyndon burom ïa u ha lade, bad un pyndon burom ïa u shisyndon. Ko khun ba ïeit, ngan ym sa slem shuh bad phi. Phin ïa wad ïa nga, hynrei nga ong ha phi mynta ïa kata kaba nga la ong ha ki Jiw, shaba leit ma nga phim lah ban wan. U Simon Petrus u la ong ha u, Ko Trai, shano men leit? U Jisu u la jubab, Shaba leit ma nga phim lah ban bud ïa nga mynta, hynrei phin sa bud kham hadien. U Petrus u la ong ha u, Ko Trai, balei ngam lah ban bud ïa me mynta? Ngan aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong me. U Jisu u la jubab, Phin aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong nga shisha. Shisha, nga ong ha phi, u syiar un ym knieh tad haduh ba phin da len ïa nga lai sien. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka sngi ban shah shitom U Jisu ka la jan, bad U Jisu u maham arngut ki synran jong u ba kin long ki nongshet kylla ïa u. U Jisu u maham arngut ba pynlen ïa nga, ïa u Petrus bad u Judas. U Jisu u maham ïa man la ki briew ha kane ka dur. Lada phim husiar bha, lada phim shim khia bha ïa ka jingim mynsiem jong phi, phin kylla long ki nongshet kylla. Lada ngi peit bniah ïa ka jingim jong u Judas, ïa kaba u la leh ban shet kylla ïa U Jisu, kumno u la sdang ban pynkhreh. U la don ka jingmut kaba sniew ban ïasylla pyrshah ïa U Jisu. U la pyrkhat sani, u la shim por, u la buh kata ka jingmut hapoh jong u na ka bynta bun bun sngi. Ym dei ka la jia kyndit kynsan. Bad hangne ka pop kaba u la leh ka long ka pop khnang khnang ba u la leh. Haba u tip ïa kaba u leh, u la rai ban leh, nangta kata ka pop ka kylla long ka pop ba ïap ha ka jingim jong u. Bad ngi tip ha ka jingpule mynta ka sngi, ki synran jong U Jisu ki don baduh ha ka jingkhawai miet. Bad U Jisu u la ai lyngkot lyngkhai jong u kpu ha u Judas, katba u la ai ha u, ka ktien U Blei ka ong, katba u la pdiang ïa uta u kpu, ka ktien U Blei ka ong, u ksuid u la rung ha u. Phi dei ban puson kham khyndiat halor kane ka jingjia. Katba U Jisu u pynlong ïa ka Mass Bakhuid ne ka jingkñia, katba u dang kyrkhu, katba u dang sam ïa ki apostol, u ksuid ruh u dang ïeng hangto. U bymman ruh u don lang hangto. Bad u bymman u la ïeng hajan u Judas. U dang ap ïa ka lad ban rung hapoh jong u. Bad katba u la ïoh pdiang bymhok ïa U Jisu ha ka mynsiem jong u ha ka Eukharist Bakhuid, ngi lah ban ong, namar kane ka long ka jingbatai halor ka Eukharist Bakhuid, ba ngi tip kumno U Jisu u la seng ïa ka Eukharist Bakhuid, kumno u la pynurlong bad pynbura ïa kata ka Eukharist Bakhuid, u la sdang ban seng ha ka kamra neng bad la pyndep bad pynurlong ha u lum Calvary. Bad kane ka long ka bynta jong ka Eukharist Bakhuid. Bad katba ki apostol ki la ïoh pdiang kumno ka Eukharist Bakhuid ne kumba ngi sngewthuh ka communion ka kylla long ha ka jingim jong ki. Baroh 12 ngut ki la ïoh pdiang. Hynrei tang u Judas u la shem, u la lap. Haba u la ïoh pdiang ïa U Jisu, u ksuid u la rung. Namar u ksuid u la ïohi ïa ka dohnud jong u, u ksuid u la ïohi ïa ka jingmut jong u, u ksuid u la ïohi ïa ka pop kaba u dang buh hapoh jong u, bad u la pyrkhat, u lang mutdur ban leh. U ksuid u peit ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, katba ngi wan na ka bynta ka Eukharist Bakhuid. Ban pynshai shuh shuh kane ka phang, phi lah ban peit na ka kitab Genesis 4, halor u shaphang u Kain bad Abel. U Abel bad Kain ki la leit ban tyrwa ïa ka jingtyrwa ha U Blei. Bad U Blei u la pdiang ïa ka jingtyrwa jong u Abel, bad u la kyrkhu ïa ka jingtyrwa jong u, bad U Blei u la kyntait ïa ka jingtyrwa jong u Kain. Bad katba u Kain u la sdang ban dom bitar, U Blei u la maham ïa u Kain, lada phim treh ban ïehnoh ïa kane ka jinglong ha ka jingmut jong phi, ka wan ka jingma shyrkhei ha ka jingim jong phi. U Blei u la maham ïa u, kumba U Blei u la maham ïa u Judas hangne. Bad U Blei u la maham uwei na pdeng jong ngi, jong phi ki synran jong nga, phin sa shet kylla ïa nga. Kane ka long ka jingmaham kaba U Jisu u la buh ha khmat u Judas. Kumba U Blei u la buh ïa ka jingmaham ha khmat u Kain. Hynrei u Kain um treh ban shim khia ïa ka jingmaham. Bad u la ïaid beit da kata ka jingsngew bad ka jingpyrkhat jong u, bad kata ka jinglong jong u ka la ïalam ïa u sha ka jingpynïap briew. Bad kaei kaba la jia, katba U Blei u la maham, U Blei u la ïohi hajan jong u Kain u ïeng u ksuid. U Blei u la ïohi lypa u ksuid u ïeng hajan u Kain. U Blei u la ïohi ïa u ksuid u ïeng hajan u Judas. Bad U Blei u la maham ïa u Judas, U Blei, U Jisu u la maham ïa u Judas, U Blei u la maham ïa u Kain, hynrei baroh arngut ki la kheiñ sting ïa kata ka jingmaham. Bad khlem kheiñ ïa kata, kheiñ kordor ïa ka jingmaham, ki la ïaid beit. Kaei kaba jia? Haba u Judas u la pdiang ïa u Jisu ha ka communion bakhuid, u ksuid u la rung. Namar ïa ka jingpdiang bymhok ïa u Jisu ha ka Eucharist bakhuid, ka wanrah ïa ka jingtim ha ka jingim ban ïa ka jingkyrkhu. Bun sien ko hynmen ko para, ngi ruh ngi pdiang bymhok ïa u Jisu. Khlem da pynkhreh, khlem da sngewsih ïa ka pop, khlem da don ka jingrai ban ïehnoh ïa ka pop, ngi pdiang ïa u Jisu kumba ngi bam jingbam. Bad ngi dei ban sngewthuh kano kano ka jingpdiang ïa u Jisu, khlem da pynkhreh bha, khlem da puson sani bha ïa ka dohnud, khlem da shim ïa ka jingrai ban ïehnoh ïa ka pop, ka wanrah pynban ïa ka jingtim. Ka wanrah pynban ïa ka jingailad ïa u ksuid ban rung, namar u ksuid u ïeng hajan man la ki briew, khamtam eh ïa kiba im ha ka pop. Hynrei ïa ka khyllipmat ngi rai ban ïehnoh ïa ka pop, ïa ka khyllipmat ngi rai ban kylla kaba mut, u ksuid u dulad ban rung hapoh jong ngi. Khamtam eh ha kane ka por, katba bun ki briew ki pynkhreh ban pla pop, phi donkam ban sngewthuh haduh katno u bymman u ksuid u ap tap ban pynjot ïa ngi, ban ïalam bakla ïa ngi, ban ïalam ïa ngi sha ka pop kiba kham shyrkhei. Bad ka jingpynkhreh jong ngi baroh ka dei ban ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut pura, ban puson sani bha halor ka pop, bad shim ïa ka jingrai ban pla ïa ki pop, ban ym leh shuh kata ka pop. Kata ka jingrai ka kyntait ïa u ksuid uba ïeng hajan jong phi, ban bsiap hapoh jong phi, ban pynshoi ïa phi, ban pynjot ïa phi, ban ïalam bakla ïa phi. Kan jin da la jia aïu ha u Judas, lada u la kloi ban sngewthuh bad kyndit bynriew, haba u Jisu u la ong, uwei na pdeng jong phi un shet kylla ïa nga, bad lada u Judas u ïam ha khmat u Jisu bad u ong, dei ma nga ko Trai, nga don kane ka jingsngew, la slem bha nga dang im kumne, hynrei ha khmat jong me nga pla lut ïa ka jingduna jong nga, ha khmat jong me ngan pla lut ïa kane ka jingpyrkhat jong nga, ïarap ïa nga ko Jisu. U Jisu un jin da la ïarap ïa u Judas ban kylla kaba mut ha kata ka khyllipmat. U Jisu un jin da la pynïam ïa u Judas ha kata ka khyllipmat. Hynrei u la ïa ai bteng ban leh ïa ki kam sniew, bad u la ailad pynban ïa u bymman, u Soitan ban rung hapoh jong u, ban ïa u Jisu ban pynïam, bad doh ïa u, bad ban pyllait lut ïa u. Bun sien ha ka jingim jong ngi ruh ko hynmen ko para, wat hadien ba ngi sngewthuh ngi dang ïaid ha ka jinglong jong ka pop, ngim pynrit khyndiat ruh ne ngim treh ban kylla kaba mut, bad lyngba kata ka jinglong jong ngi, ngi ailad ïa u ksuid ban pynshoi, kum u Kain, kum u Judas. Ko hynmen ko para, ha kane ka Eucharist bakhuid to ngin nang duwai, katba ngi pynkhreh ïa lade ban pdiang ïa u Jisu, ba un nang shimti pura ïa ka jingtlot, ba un nang pynjanai ïa ka jingrai jong ngi, ba ngin long shisha ki khun kiba janai bad ba laitluid na kino kino ki lad ka lynti kaba ngi ailad ïa u ksuid ban pynjot bad pynshoi, ban kylla long ki nongshit kylla pyrshah ïa u Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynkyntang ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Pynkyntang ïa ka jinglong jong ngi, ba ngin ym ailad ïa u ksuid ban rung hapoh jong ngi. Ngi shim ïa ka jingrai Jisu ban kylla kaba mut, ban pla lut ïa ki pop khlem buhrieh wat ïa ki dak barit ruh ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 366. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To peit bun ko Trai, ngi kyrpad, halor ki jingtyrwa jong ka ïing ka sem jong me, ba to ai ba kito kiba me pynlong ki nongïoh bynta ha ki jinglehniam bakyntang kin poi sha ka jingpura jong ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ki sngi jong ka jingshah shitom ba pynim bad ka jingmihpat ba don burom jong u ki la jan, da kiba la jop ïa ka jingsarong jong u nongshun kulong, bad ïa ka jingmaïa jong ka jingpynim jong ngi la rakhe don burom. Lyngba jong u ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me, bad ka kmen ha khmat jong me shi junom. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki, ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa lade sha U Jisu lyngba U Mynsiem Bakhuid. Lada ngi don kino kino ki bynta kaba ngi sngewthuh ba long ka jingailad ïa u ksuid, ngin nang aiti naduh ka dohnud. Ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban pynkyntang bad kang sbak ïa kata ka lynti ïaid u ksuid ha ka jingim jong ngi, ba ngin long ki khun ba la kyrkhu da ka jingaiei jong ka bneng, ban ym ailad ïa u bymman u ksuid kumba la ailad ïa u Judas ban pynshoi bad ban tynjuh ban shukor ïa u Jisu. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me, kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom mynta la la ïa bam u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin nang duwai ba U Jisu un nang kdup ïa ngi lyngba ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Ngin nang aiti baroh ka jingthmu jong ngi, ka jingangnud jong ngi, khamtam ïa ka jingpynkhreh jong baroh ki briew ban pynlap bha ïa ki pop jong ki. Ngin nang aiti ki nongpop kiba mutlop ba kin kylla kaba mut, kin wan phai sha U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie, u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Hynrei shuwa ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sakhi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Amen. lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka met bad ka snam, lyngba ka jingpdiang ïa me ha ka communion mynsiem. Pynkhuid ïa ngi ba ngin kyntait ïa ki buisniew jong u bymman hapoh jong ngi, ba ngin bret tylli ïa lade ha me ko Jisu, ba men nang kyntiew burom ïa ngi da kaba laitluid na ki pop baroh. Jisu ba ïeit, pynduna shisyndon ïa baroh ki daw tynrai jong ka pop hapoh jong ngi, ba ngin ym kwah shuh ban ïalong paralok bad ka pop bad u bymman. Jisu, ngi sngewthuh u bymman u ap tam ban pynsiap hapoh jong ngi, ban pynshoh ïa ngi, ban shait kylla ïa me Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, kyrkhu ïa kine ki khun baroh, ki hynmen ki para jong ngi, ki mei ki pa jong ngi, mei ki pa ïeit jong ngi, kiba duwai lang bad ngi ha kane ka Eucharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ki, kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki kti jong ki. Khamtam eh ha kane ka taïew bakhuid, kin ïoh ïa ka jingaiei mynsiem ban map ïa ki pop ban ïoh jingkhuid. Ai bor ïa ki Jisu, laitluid ïa ki Jisu. Tad noh ïa ka saite saikum baroh ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ba khang lad ïa ngi ban mane laitluid ïa me. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu ïarap ïa ngi, Jisu ïarap ïa ngi, Jisu pynkhlaiñ ïa ngi, Jisu pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom kiba duwai bad ngi mynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Pynkhlaiñ ïa ki ïing ki sem jong ki. Jisu pynkylla kaba mut ïa ki nongpop baroh ba kin wan phai sha me Jisu ha kane ka taïew bakhuid. Kyrkhu ïa ki baroh, tai ïa ki baroh. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 sngap isynei ka jingduwai jong ngi. Jisu, pdiang ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, to ngin duwai na ka bynta ka jingpynjem pura, na ka jingpynshitom shipor, ba ngin long shisha ki khun kiba laitluid na ka jingtngit jong ka pop baroh kawei. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist u hynmen jong ngi, ba da ka thylliej ding jong ka jingïasbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da ka jingai ba pyllait im, ngi pan ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba da kane hi kajuh ka sakramen, da kaba me la mon ban bsa ïa ngi ha kane ka jingim, men pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta ha ka jingim bymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. To ka jingisynei jong me ko Blei kan pynkhuid ïa ki briew kiba shakri ïa me na baroh ki jingbit tyngit jong ki rukom im barim, bad kan pynlong ïa ki kiba lah ban pdiang ïa ka jingim thymmai kaba khuid, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Nga pynkynmaw ïa phi baroh, to nang pyndonkam ïa baroh kita ki video kaba ïadei bad ka jingphla pop, nangta sngap, to pynkhreh bha ban leit phla ïa ki pop ha kane ka taïew. Nambar 62. 62. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.